Aku benar kamu ini nyimla sunda penpau ya kajing so diau ya kajing so no musim nomor kadon kajing ya lambak lai pa daki katu karni ki riusim kabule se haga bade barki jingjia ki bangshan haga daga dong ka thang kajungi po konsensi kajungi ko bagi kip hagi ki khandiat sni kadon ka isu ka ba ki babun hi kila ya pinkala politik se ka isu bat kila yalam ya bakla isu ki pa bat ka isu hi ka ba ki pabun ki nong sim ka bu kalang ba hagabade bat ka jingtrai dan ka scheme ka bangila baha kerpang nam taban ai bante ya ka building dan ka market complex sapo ka compound juga ka paris mokran te kumban su pentip hapi ba hagajing sisa ya ka project ila depan ai ya ka work order na do ka arp sau terik banai ba nengkong jong sunam ajar pusan ban le ya ka kam ban trai ya ka kam hre la kumba itu lada ki snem duna te namar ba kadon ka jingkerpat nagleng ki long kemi naga balang telik na po ka paris mo kurat ban sim khialam ya ka kam ban perulong ya ka kam nagleng jonga hi kumu nong mi khmat pajba kumu local industry ngala sim khia ya ka kam ngala yele sitom ban perulong ya ka kam bat ka basutana kolong ba haging syah ka basa ka satang katu katni si katu kan tayo si bang ngalak man pindak no ya kan man penulong ya kata kajing tang jongki papa jong ka dong than ya kata ka project ka bagi para penget na ka balang katolik kidio ban penterai kada ka bas musi kalong ba idon pat kiriu sim kabu nam ta kajing mentoy simet ka jongki ngalak ban ong ba kini kibriu ki ba buat politics kini kibriu ki persang ban yalam baklai papa amar ki iya kata kajing simkia ka bangang la simkia ban penulong ya ka project hang ni po paris mo kuran ki la sim kabu namar ba ha kajing kpi ka jonga ya project kajing suki hi jonga ka project ka blasa khongreng la kuma system duna kadai namar ba kamdon kajing simkia kumanga pentip kumanga ong ne bang ila dep ai wok ada nadu ka so terik banai ba nengkong aja pusan tihadu mentaru empatlah ban le ye tihadin kajing mat ut wana magleng ki longkmi jong ka mokura paris nagreng jong ngala simkia ba ngalap ya kajing tko haga bade bat ka project ngalap penbiang nadong sadong but ka dawba hi kajing tko kolong ba pi ka don kajing bom simkia haga bade bat nong pentrai ya ka project tinagreng jong ha ngalap ya kata ngaban le ya ka brong kam ngala cancel no zotu ba kam dei ba ngala pendu no ya ka scheme ya ka project hanrei la pendu no tang yo nong trei na marba ka kam kala sakut syapa pala ngila IT ngila persang ban penulong ya kane daga bangin IT ha ki bakam la ki bakam kloi ka kam tikata ka de ka bang sukwa ban pentik na happy ba kani hi kam dei ba ong ba pendu ya kata ka scheme nam tak paris makura Henry kadai kajing simkia na kaleng jonga bat pedulong bakan kam kloi kata kam bat nga kermas kemru da kajing trelang rakap bagi long kemi ki bedoni kajing kitki bangin la ban pedulong ya kene kam manta usnem lese hot ni smutu baki don ki riu sim kabu ki kaptu katni ki babu at politics bat nga kwa ban kren na ka basai ya gini ki briu ki ba jumlien manelam baklai pajba banong ba lada pikwa ban le politics tang marway watnam buat politics watnam le politics ya ka im riap ka jong pai ba nama ka jing buat politics yang kikat tu kat ni ka pen thok ria ka yalam bakla ya ki pai ba ki babon batru ka pen sniudur ya ki im lang salam bang kwa ban keren da ka basai ya kikat tu kat ni ki ba ya buat politics ki ba le politics nam ta kajing menteri simet ka jongki bala lebih kwa bale politics mi syamadan ngine kun da kajing sta ngine kun da kajabing ngine kun da ukhulam kam don kam bale politics bane buat politics da ka bapipia ya ka imlang ka salang da kajing sungpen hun da kajing sungniam kam nong ka badai da dai kiri ulang ba da dai sya ki bri ki badani kajing ki mi syamadan ini kun daga jabing da ukulam man syakri man aya gajing syakri ke bawah hai pai pa
kata gede khobor ba shai na gede ngchona ngam itnat ngam sultanat ban i kum gidi khobor ki ba pharia ga jal padu chumi ban gede masuthu ba na gede jumi hi kum ka parti kanong rem jo ka parti hi ha ba kami sikmar kalong ban pendia tali ya ga jal beriu jumi hakawai baru ban aya ga jing shakri ka ba hoki pai ba kata gede kanong rem jo ka parti ga chumi ban ni hi kum ki MDC jo ka parti idon ni ga ju kanong rem kata kalong man pentali o pai ba ka beriu nyau tera ban aya ga jing shakri ka ba hoki pai ba tiba pinwan ra ya ka bukum kata ka rukum perkhat ba ka parti jongi UMDC jong ka parti jongi ude uba persya kenhun balang kalong ka ega ba bakla kalong ka ega ba bakla namar hi haka parti ga jongi ngalong pi idon ki MDC ki nongtrei na ki kenhun balang ki ba fer bara ka bapuram ru ki don ki bomdai ru ki kristan kata ga parti ga jongi ngimpe je ka bukum kita ngimpe je ka nongre maka nongre nga jongi kalong mas syakri pai ba badru ban warra ya gajing teli haka beri nyu terap kata ga ga thong masung tiba pinong ba ka parti ga jongi ga parti ga ba persya kenhun balang yano ka ga ba bakla ka ga jing kren politics ka jing le politics ka jong phi wat nom le politics ga im ga ya ka jong pai ba i do ne ga jo ka thong man kersan man syakri pai ba dai nang ta ka daw wat nom yalam bakla wat nom pharia ya ka jat pendri wa jongi wadong pharia ka dong thai ga jugi daga jing wara ka jong phi ya ka jing snowper kenhun balang tangnam ta ka jing matoy simet ka jong phi nga khlem rum ha ga jeli ban pan matoy le simet nga khlem rum ha ga jeli ban kamai spa nga rum ha ga jeli ban shakri pai ba ban ai ka jing shakri ka ba hoki pai ba ti ban ong ba UMDC mo krot u khanglat i kam penroy kalong ga ba bakla ba ong ba MDC mo krot ba ka parti VPP ka persya ya kanu kuno kenhun balang kade ka babakla sibur ingim don ya ka bukum kata bat ka ka bangi ya syamta ka singiru ka pen sisa ya kata ka nongrem ka bangi yang idon hani rekat bagi long kemi ki be ka jumi na ka balang katolik na parish mokurat ki long kemi ki don ka jingit kli ki baya kendu bat nga la bun sen na ka masib naitam bangin budin ya ka project ban pentulun syakmat ban penterikam syakmat pat manta haba ngiladon hagonti ban yo ban pendap no ban penteri kamno ya ga project ki don kita kinong yalam bakla ki pen bakla ki ba pharia ya ga dong thani ka chat pendu jungi da ka jing smoke kun hon ngang sukwa ban ai ta ka we kubor ya ka bukum ki ki bolong ba sange kale politics ya ka im kayap jum kup siang usam siang ya ka di berkechat pendu ba jungi tanggata na ga jungang sukwa ban ong but ngakepat hi ya ki pajba ki bubun kalong ba compare la pidon hakanu kan hon pikir sya nelo tangba kan mapat ngilong kawai kum kacat penriu imdai ban pharia ka jingkar syam jongpi yano kata ngare man simet jongpi re ngimdai pat ban pharia ya kacat penriu da ka jing snow kan hon da ka jing snow nyam da ka jing snow dong so than obligation kom kubleshi bon yo MDC beti jongi ba ilong ro kum ukhun jongi te Hindiat kumban pensyai ya kini ki kubur lamler kubur hamsaya yang kerpat ya pigi pajba ba kenom sim ya kane ndai nama kane barok khot kadai tang kajeng buat politik omba ki buat kiti kam gijam ba MDC jongi u kansel ya kane ka project ya kane ka scheme ndai karena kejik penslam kadai baku kansel ya bawa order. Dan kalian jongi kum kiseng lokmi jong ka balang sino mokorwat paris mokorwat ni kerpat ya pi kipajba bapin om sngeu lumar jengmut bapin om bu karena kajing ya bu nut ne ya bu seni maka mentau MDC namaru MDC jongi ulah tresitom katla kadiai bani ngai bani kerman scam mahadin kini seni ki bandangwan kini kikam kin sayat baja jente apo joka paris kublesibon baba usi da dapat jing tre shitom ke jongpi dapat jing kloy ke jongpi ban kat bang yuan mo ikloy ban ai mesin ikloy ban pensai ni to kublesibon dapat jing bah jongpi nakaliang jong ni kum kisalong kumi ni snu isu borong nak bentar kajing bah kajing sebun kajongki bat ngaru
si kentian ar penting kumba su penram kumba la kren dai long mi bala kren swa ngaru ngau hiju kentian tang ba ndakalong kan duro ino mi atau ino mi wa jing bakla kum gibreu ma kum gibreu ta nia persyang hi man panpha mo kat bala kat ba long mo ba ta nakaliang jongaro ngaso ban panmap no na kumta kat ni kilatris tong dai tami kum ni kubo tu mun so nang yai pentulun chat mati ke bakla mun punya Kubleshi bun MDC BE jengi jongka nega dongka than ka Mokorwat constituency ya kana ka jimpen syai ka jempi halor jong kini ki bero kiba mi perthai hakine kisni barna kaliang jengi ni ai ka jimpen syai ba kam syemdon re ka bakum kano kata ka jing nyau siliang lane ka jing le siliang khmat ladang ide na kano ka kenhun lane na kano ka jing ya salok te kumbala pensyai di MDC ni menjur ya kano ka jing ong ba kam syemdon ra kano ka jing le siliang bat kumbala batai mene ba hakaliang jong ka project te Komsyam la penduk re ba ngien sanang ya syakmat te kumta na kaliang jengi ngi pensyailam hakmat jong ka dong rakhan bat kumjuk ro ngi pensyailang hakmat jong pai pa bero ba kini ki bero kade tang ka jingle jong no re na kaliang jengi kamsyam dan keno bano ka jing ong la ne ka jing kan tho halor jong kani por ngasamu si kade ni ai ngo nang kong nang sapu blai trekenrat bau lai lam ni ha kane Kalimpung ka ba nge kenduk lang ya i MDC jangi apa Mokorwat bat ni sepang kine ki jing keren pen mi sosial media kane ha pedang jangi ngintip henrai kala mi kumne tementan kwa ban pensyai padba ba kane kajing mi ha kane ka lempung kajungi hape keren ban pensyai ban panmak MDC jungi ba ngileng cuti kane bakawan mi kumne nrei haki padba ngila ban panmak onde bangin ya bat ngene theu ya kane ka jing penkulmat along tang kajing keren kena kelung ba kim da tibhai ka ikatau namar kan bani wane kendu MDC jangi im judu ni kermen i ongbet ngan pelat ya kan ka skim henrei ban telun speed kejenjar ki kam ngila de pasutu ha ka jing im bajong ngin hapiat daki benai daki tayo ma ban pentelun ya kan ka kam Hakane ka por ni al kublai ka pangan tay MDC ba ila sinchia ila trisitom na kam tay jangi ba ni kermen ka kam kala jandek mentah satang hakini kisni ngila la an pentelun kadang iwan ni snu kemen hi nama ba ngila ban ya keren kum ye ibahaya ngasem om kum ye tai politik kublai sibon